Ka jingpule na ka shithi u Jakob Bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 11. Ha ki 12 jait ba la saphriang, u Jakob u shakri U Blei bad jong U Trai Jisu Khrist u ai khublei. Ko para bangeit, to ñiew ba ka long ka jingkmen kaba paka haba phi ngat ha kano kano ka jingtynjuh. To sngewthuh ba haba la tynjuh ïa ka jingngeit jong phi, kane ka pynmih ïa ka mynsiem rangbah. Ai ba ka mynsiem rangbah kan janai, khnang ba phin dup janai ha ban da pura bha, khlem duna ei ei shuh. Lada uno uno na phi u donkam ïa ka jingstad, ai un pan na U Blei, uba ai kylluid bad khlem bynnud ïa ki briew baroh, bad un ai ïa u khlem pep. Hynrei u dei ban pan da ka jingngeit keiñ, khlem artatien ei ei, namar uba artatien u long kum ka thnam um, kaba shah pynshad kynting bad shah kyndat ha ka lyer. U jait briew uba kum une, namar ba u long uba ar jingmut bad u bym ïaineh, um dei ban khmih lynti ban ïoh ei ei na U Trai. Ai ba u para bangeit uba rit ha ka jinglong jingim un sngewkmen ba U Blei u la kyntiew kyrdan ïa u, bad uba riewspah un sngewsarong haba la pynhiar kyrdan khyndiat ïa u, namar ba uba riewspah un sa jah kum u tiew lum. Haba ka sngi ka mih da ka jingshit kyrang, ka pyntyrkhong ïa u phlang, ki tiew lum ki tlor, bad kumta ka jingitynnad ka lum ka wah ka lip rong noh. Ha kane ka rukom u riewspah un sa tlor noh ryngkat bad ki jingbeh spah jong u. Ka ktien jong U Blei. Ka Salm 119, ka dkhot 67 haduh 68, 71 haduh 72 bad 75 haduh 76. Nga la sakma bad nga la shem jynjar, hynrei mynta nga sumar ïa ka ktien jong me. Me long uba bha haduh katta katta, to hikai ïa nga ïa ki riti niam jong me. Ka long kaba bha ba nga shem jynjar, ba ngan dup hikai ïa ka aiñ jong me. Ka aiñ da ka shyntur jong me ka kham kordor ïa nga ban ïa ki hajar lyngkot ka ksiar bad ka rupa. Nga tip, ko Trai, ba ki rai jong me ki long kiba dei, bad ba me la pynjynjar hok ïa nga. To ka jingïeit jong me kan pyntngen ïa nga, kumba me la kular ïa u shakri jong me. Ka Gospel katkum u Markus, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 11 haduh 13. Ki Pharisi ki la wan ban ïatainia bad u Jisu. Ki la kwah ban riam ïa u, kumta ki la kyrpad ïa u ban leh ka kam phylla ban pyni ïa ka jingmynjur U Blei. U Jisu u la ud jur bad u la ong, balei ki riew mynta ki wad ïa ka dak ka shin? Em, nga ïathuh ïa phi, yn ym ai kum kata ka sabut ïa phi. U la ïehnoh ïa ki, u la kiew biang ha ka lieng, bad u la leit sha shiliang ka duriaw. Ka Gospel jong U Trai.